Kwa ban hikai phi hagani ka ski yagani ka jing hikai balai bak Israel kadang dan hadu mentah. Balai bak Israel kadang dan hadu mentah. Syai kata kwa ban ai kulai phi hagateng ka jong Jesus Christ bangangai kani ka kubor kan long ka jingkar ku ya phi hagani ka ski ka mentah. Bal habang ngapet shisha ya ka Israel ngai I ka dur ka jong blai. Haga ba jing dai ka jong blai bat unong pop. Ke Israel ke degeri ya ka bau blai ula la isnai na do mendai da ka ba daka open I ya ka ta ka dur ka shisha ka jong haga jing dai ka jong blai bat ubriu. Ke Israel ke dega nuksa ya ka bau blai open I ya ka khun ben riu la ne ya ka perthai borogawai. Boy ke Israel bali ke ka ulai ke Israel am kumta uang ka dega ta ken ke banganga leru ya ka perthai borogawai. Adai dah berpipet ya ke Israel kadai kari ke bau blai udah jet ke bau blai shisha ula thong ya ka bakan long kan nuksa ya ka perthai berogawai barngi I hang ni ba ya ka kerteng Israel ru kami nau ni ubreu berkerteng u Jacob. Wai ni u Jacob udai unong syukor. U Jacob udai wai u Jacob udai utaken u bala thok u bala lamler ya tau men jong u ba de la u jong pa jong u. But kababel ke thu ingi hang ni ba ublay upen itu ilade kum uta ublay jong u Abraham ublay jong Ishak baru ublay jong u Jacob bangada smutenat ba ublay jong I am penjengai ilade nong nong pok u kambe ilade ba udai ublay jong nong syukor o ngadai ublay jong Jacob Jacob ka mut sor planter ne deceiver u batok syukor o ngadai ublay ru jong uta u balamler ni utau bo thok bar bo syukor tadin ta kwa nong ifi o ni ublay bangi syakri u ublay wat I tagi ba thok ki syukor ki balam ler kan ma pa ne ka wai kan ba ha bo ublay ong mangalong ublay jong utau bo thok syukor ba phim dei ban sim ka bu pat ya kata ba dong ala dang ngai im thok la dang ngai im syukor ka biang ba ublay I janga em ngamut pon wan ra in ke kubor ha ne ka sngi ha kata ka dur kan ma ne ka wai ba Israel hadu mentaru diang yu Jesus Christ. Badai ma uhiru ubala kentat yau Jesus Christ. Ya ka ba shimla pediang yu nong penim jong ka perthai. Ya ka ba kim shimla pediang yu no Messiah. Badai ma kihiru ya ka ba kida perta bat kida sanar pna senan yau. Kida ong sanar pna. Bat da shisha ya ka ka ba orang ba leng do ha ta ka sngi shwa ba on sanar pna yu ha ta ka sngi joga jing bishar. Udah kat ela jong ki jan ki jong o. Haga bau Jisu ong ni ngi kentian ong fini iu kon jong breu chong ketika mon jong bor bad haba fini iru iu tau kon jong breu wan ngi tikila o beneng bau Jisu kren ni kata no Marcos ni kelong go bakhat sau khat reu pu ar fit pe yang ta go khat ba reply ter ke thu ingi bau ta orang ba leng do udat kat ilo jong ki jan ong sa ke ipat ngi don kam ye ki nong sakhi u ne u la plai la de bau kam ye la de bau de blai badeng ta bag kien pareng gong blasphemy na ne kata ka jingkran ben blay aga kien khasi na ne wa kam yelri bo de blay shisha u Jesu umdei tang bo shu kam yelri bo de blay uda ong ye ka jing shisha uda kran ye ka jing shisha andre kita ki bio snow kata ka badum kam simla pediang ni ka jing shai kien jublay ka ong ye kata ka badum kam simla pediang ni ye kata ka ba shai ye kata ka jing shai na mar u Jesu de u jing shai ki Israel ka dei kata ka jing dum bagalong kum jur hado bentar bagane ka perthai ka dei ka belasan syarus im ka jingdum kamla ban pediang ye ka ne ka jing shai kamla ban pediang ye ka ktien ka jong blai kamla ban pediang ye Jesu bolong uktien jong blai and still then ka perthai ka dang long kum bakalong namar bangi ihang ni baki Israel ka dang dan hado mentaro ka pen pau shai ka ne ka wai balada ka Israel ka dang dan ka perthai ka dang dan ka Israel ka kren ka dur jong nong pop Israel ka kren ya ka dur jong tau bakan tat yu Jesus Christ lada ka Israel kadang dan ka abang fi ka perthai ro kadang dan nga ka abang fi ka ne ka sngi baka por kam cha shu yangi ya ka bangin nang ya yo thia ha ka ta ka jing perkhat bakam lele lada ngi im ka jing im ka pop makna utrai ukhat ingi ka ne ka sngi ada filong ki bapop ada filong si sha kita ki breu ki bla le persha yu blai ki bam pediang yu Jesus kamut tang ba fi bet fi biang menta kamut tang ba filong ba filong menta ka biang kata ka jing im ge jong fi Israel udang dan udang exist ado menta wala da udai ba kan tat yu Jesus pidan ru namar ba ka dak ka ba pau shai kedar kalong balai ba ki Israel kadang dan
dak ka pau syai kedar kalong bau play ubaga ta ka jing ai ke jong ubaga jing snai ke jong ka jing jen sur ke jong um jong kata ka jing bitar ke jong kadang long hado mentah bada shisha ngangai baka Israel kadang dan hado mentah kadai namar bau trai udang it pelat ya ke Israel kabur udang it pelat ya ke pertai kembang ngai pin duduk mene Jacob udai batok bersyukur balam ler hadian nang tau belai ai kerteng u Israel baru kambe hado mentapat uang amdei u belai jong Israel o ngadei u belai jong Jacob ngadei u belai jong Jacob tagade kata ka apa nang fi kene kesngi u belai wangi syakri u belai jong kinong pop u isi ya pop u shon ya pop bal un sependuk ya pop bal kita gibreu kita sna bal ka pop kita ru kin do lang no tadeng ta ka apa nang fi kene kesngi pautrai ukwa ai fi fin im gat kum kani ka ktien utrai kwa fin im gat kum kani ken ga jing shai ka sam shi spa ka khnai ga khot shi spa san ka ong ba ka ktien ga jong blai ka long sharak hagi kchat ka jing shai ha ka lenti ka de ka ta ka to ai bagin im gat kum kani ka ktien ga jong blai ka ktien jong blai ka kren shai ka ta la nangi puliru no Yones no meningkong de ka khot ka balai ka ong ni ka ktien ga jong blai ka ong da u la long ki ek baro bal klam shim la long ke ek ru ka bala long ha u la dan ka jingem ba ka ta ka jim ka long ka jing shai jong ki briu ba ka ta ka jing shai ka badum hendrai ka ta ka badum kam pediang ya ka badum kam pediang ya ka ta ka jing shai ka badum ka smo start hi la jong jing start kanir ni i ka ktien ka jong blai ndo mendai u blai open jot ya kani ka perthai ka por ka jong Noah bara bo blai ula penjat ka perthai ka por ka jong Noah am kita ki breu ka por jong Noah ra ki smo start alo jong jing start kim pediang ki ka por ka jong blai kim kala ka bamut na kata ka jingle ka jong ki smo bang be ki smo tanat be ban ya kersum bar kata ka pop kim tre ban snap ya ka ktien jo ka jing shai kim tre ban snap ya ka ktien jo ka jing penem ki kentat ban namar ba ki kentat am ki jot lot baro im setang u Noah bat ka ying ke jong u hadin nang taki briu kila snow ia kata ka khana bakum no ba ublai upen jot ya ka perthai da ka bar kiong le yu bangi ngin but yang ne ublai le yu bangin penrit dal dia khamat jung ublai ngin ya ti no da kata kenro ni tau mat babel wajrong balada ublai upen jot yang irung inam jot namar bau tau mat ni nishna bau kat sha beneng bakata ka kanom la ken bentap yang ingin kieu sete beneng ka ki budur bakin ya hiar kin ya kieu na tau mat kat baki man beneng ka ba mod hi manong ba ublai hukum no la ban khang yangi kita sengu start kim la ban pediang namar ki sengu skuny ban le ya ka pop ki sengu bang ban le ya ka pop ban im ha ka pop handre ka ai ka bo blai ule hoi shimla penjat shu daga handre penjat ki tang daga bo shu pen ya per ha ka ktien bagade kata ngi bagata ka project jong ki kam shimla poi sha ru namar kimut ban kta you blai bodon bor kimut ban kta ban insult you blai ba kraw bor ba start ba don bor ba la lot baro ublay jungi di omniscient ne ublay ba start baro omnipotent ublay ba don bor baro but omnipresent ublay ba don ki jaka baro kimut ban kta you ne ublay ki dei tan ki breu kai ka bajai ki ka jat na kampoi ke jing im ke jugi she kata ka jing thmu jong ki kampoi she ba kata ka long ka jing shi cha ka ne ka sngi ke bamanta wa pide snow ka tien ke jong blai balai be pipen e la jong ka don balai fim ka la ka bamot na shi sha ngam dei ba ngapen ram ya phi re ga da sngo i ti sha ya phi ngada sngo jan shi sha ya phi ma kwa am nang phi bo blai udang syai pi pindan hado kan ka sngir na mar ko mga ong na do basdang upen iya ka dor jog Israel ka de ka bampediang yutrai re udang bo ia ka hado menta ka daw ka long bau iet ya ka Israel baka perthair ka dang dan hado menta na mar bau kita ki bedang dan ka perthair am ki de ki ba iet ki jong ble utrai u iet ya pi ta pidang dan ne ka perthair baka ne ka perthair ka dang dan na mar bu utrai u iet ya pi badeng ta habu utrai u iet wa jushim ka bu tang ong fi u jushim ka bu ne ka jig ki jong ble Manong la eu blay budi po it bengan le pop ka baman nganang kersum ko pop shwa bangan yap ngan skala ko don ki breu ki ong kom tar shwa bangan yap ngan pai ngan kala ka bamot wanom ken sting kom ta yo ba shwa pin yap yo pim nang man ong tang ablay ru
Mau yo kawan kensan kata ka jingyap ya ka film kam mau sngi ba ka jingyap kalawan ru. Yo fi jujat ai kam ta kan. Tadi ta kwa ban fi ka ne ka sngi ka bamanta trau e ya fi kwa ban kya fi kwa ban ban ma ya fi kwa ban ai fi ne ka jing shai kwa ban ai fi ne ka jingem kwa ban ai fi ya kata ka jingem menta ba kata ka perthai ka ban sawan. Menta kwa ba kan continue ru ya kata ka perthai ka ban sawan. Tadi ta kwa ban fi ka ne ka sngi ka bamanta balai fi miss ya kata ka bo bleun le ya kata ka jim ka jong fi. Tadi pai no si sha wat nom nget ya ke ba ne perthai ka kai ka perthai ka pen I wat nom nget ya ke ki mangkarong ya ke jing sngau bha jong ka mar ka dai tang sipor bat ka bersyukur sudah. Pediang ini ka tin ke jong blai sedang mat pule ka tin ke jong blai sedang men kala ka bomot si sha ya ke ba tin jong blai ka ong le ya kata le namar ba phi it you try le namar bo try u ong ye phi ban le namar ba phi it ru ya la de namar la da phim it ya la de phi la ban le kat ba phi man re la phi it ya la de to ai phi nya kat kum ka tin ke jong blai ko ku ye phi ka ne ka sngi ke bamanta bakan ma bo try it ya phi penram ye phi ka ne ka sngi re kwa ba phin pai shu ba phin kala ka ba mot ba phin pediang yu jisu komunong pan em jong phi ngi ne do ai ka ne ka por manta try nga ai ngu ime ko pa ni ka por ko kon ra try ka ba ngadon ban yakren ban gi khon gi jong me ko try ngi tip ba me de blay ko try u ba me pen jingai le di no nong pop bat ya ka ba ma ai ka kerteng il di u blay jong Jacob u bakla long u Israel hadien u blay jong Jacob u nong syukor ba try si shama de u blay jong ki nong pop ba try ba melawan om na ka benta kita ki ba hok re na benta kita ki ba pop ba me pen im atry ngadwai ka por ba bon ko kon ra try dang im ko try ki jing sha te ki sha khom ha ka bor jong ka pop ha ka bor jong soitan mga batat kita ki bor baro agar tenge jong jisu kang pin yo light na ne ka pop ko bate if ba nga kren if ka ne ka sngi pin yo ye ka jing pelat na ka jing te jong ne ka bor jong ka jing dom lu soitan ke nyu bole don bor jing pin yo jing light lot dam ta sngi pi ki kon samla pin yo ye ka jing light lot ka jong jisu christ na do man ta ka sngi hallelujah pin long ki breu ki belait lot ken ki breu ki belait lot ki ban shakri utrai da ka jing kemen hallelujah pi thia pin yo e ka jing thia ka bang kam dan shu ka jing leng a kanam dan shu ka ta ka jing pi sa ka man sim jong pi kanam dan shu ka ta ka jing sha te ka jing sha khom man met men sngi fin rong ki breu ki belait lot hallelujah nga dwai nga ka khu fi ya ka jing pen khia a ka do ka jing pen khia a ka man sim fin la ban shakri utrai da ka jing kemen na do man da ka sngi dwai nga ka khu fi ka teng ka jong jisu amen but amen. Try nang kerkhui fi nang ai bor fi. Unang pensle fi, unang pendap fi do men sim bakoi. Parang nget ke Israel ka dan hado mentana mar. Bo bleu it ya ka ba pen pauru ya ka dur ke jong blai. Bo it yang a ba dia pi ta ka daw ngidang dan hado menta. Bleu nang kerkhui fi ngin se sempat. La shai ka ski ko blai shibon.